Kajing puli naka gospel kat kum Matius kalanong kabakat pra kadekat katsan hadu arpo. Lada u hynmen upara jongpi ule bomday kilik sneng u Henry tule jar tang para mapi. Lada usha skor ya pilapen bahaya la u hynmen upara. Henry lada tre sngap ya to ya lam uwe ne arngut kibriu lembat bakasaki jongki arne laingut kan kirshan ya kajing keno jongpi. Henry lada tre sngap yaki tia thu ya kakambaro hakabalang. Bat lada sngap ya kabalang ru tole ya kum ya gentil ne unong krong khajna. Ngaong hapi kat kaba phinte hakaperthei latte ru habeneng. Kat kaba phin pelaj hakaperthei lala pelaj habeneng ru. Sakaneru ngaong hapi lada ar napi hakane kaperthei pia hap jingmut lang banpan ukpa jonga ubah habeneng un ai hapi haba ar ne laingut kia don lang hakaketeng jonga nga ngandan ringkat batki ka gospel bakut utrai.